Haba nga ïalam ïa phi ïa ki san tylli ki snem, haba nga shakri ïa phi, kumba nga pan ïa phi ka jingkyrshan da ka jingïeit bad ka jingshaniah ha u snem 2018 bad ka la urlong. Bad kane ka jingïeit ka jong phi, ka jingshaniah ka jong phi, naduh ka MDC by election bad haduh mynta ruh ka dang shitrhem bad ngi nang ïakiew ha ka jingbun paid ha ban ïoh ïa ka vote ha kane ka Sohiong constituency. Te ha kane ka sngi kaba mynta nga sngew sarong ba nga ïeng hangne ba ka party NPP ka dei kaba ïalam ïa ka sorkar jylla Meghalaya. Kane ka dei kawei ka saiñ kaba pynkmen ïa ngi lang hangne baroh kiba la ju kylli mano ba ïoh sorkar, mynta ngi la tip lut ïa ka sorkar la ïalam da ka party NPP. Ngi don u nongïalam ba radbah, Chief Minister jong ngi, Sir Conrad K Sangma, Deputy Chief Minister jong ngi, Sir Prestone Tynsong, bad i Sir Sniawbhalang Dhar, bad ki minister bad ki MLA baroh 26 ngut, mynta ki la ai khublei kyrpang ïa Bah Dieng Samlin, ïa Bah Dieng Samlin, ba phin ïoh ïa ka jingjop ba don burom. Ngi ki 26 ngi don ryngkat bad phi ka Sohiong constituency. Te ki la ong na sa Bah Samlin long 27. Ïa kata te nga kwah ban ïoh jingjubab na phi. Ka dei ne ym dei 27 Bah Sam? Hei phin shon? Oh, te la dei. Nga la ïoh ka jingmynjur na paidbah. Ka la dei ka sur paidbah, ka dei ka sur jong U Blei. Ka mut ngin ap ïa kane ha ka 13 tarik, kan urlong beit lyngba ka jubab jong phi. Ha kane ka shnong Rangskhen ba ïeit jong ngi, ngi la trei kane ka surok baroh kane ka them Rangskhen. Bad phi la ïohi mynta ka surok shaduh sha Mawmasiang ka Umtyrñiut, dang sah sa khyndiat Umtyrñiut. Bad kane ka surok bah na Rangskhen haduh na Mawngap shaduh Sohiong. Bad kane surok ban leit sha Lawshlem, surok ban leit nangne sha Mawkotep. Bad ki surok internal road hangne ka area Rangskhen. Bad ruh kawei ka surok nangne na Jani Mawïong shatai sha skul jong ka Mawhermon. Kine ki surok nga ïohi ki la pynbhabriew lut ïa kane ka shnong jong ngi, nga la i kum ka sor Shillong. Te kumta nga ong ïa phi, ka umbam umdih ruh mynta ngan pynbieit pynbiang. Bad ïa kane la khot tynda lut kumno ban pynkhlaiñ ïa kane ka umbam umdih ban ai ïa kane ka skim Jal Jeevan Mission ha man la ki thliew ki ïing. Kan poi kane ka umbam umdih ha kane ka shnong ba ïeit jong ngi. Bad ruh ka ïing skul, nga ïohi ba hangne shnong jong ngi ngi don ki skul kiba heh ba heh. Kum kane ka skul hangne ruh ngi la don bynta kaba khyndiat. Hynrei nga ïohi ne khynnah ki shong hangne tnum. Te nga kwah ba ha ka san snem ban wan ngin long biang meeting hangne, ym dei ban don tnum tin shuh, ngin ai beit da ka ïing slem. Ka jingwan jong nga hangne bad i Sir Prestone bad ne paralok jong ngi, khlem artatien, kane ka skul jong ngi hangne kan kiew ar mala ha kata ka san snem. Nga ong ïa phi ko paidbah ba ïeit, ka jingshakri kiba duk kiba suk, ka jingshakri paidbah ba don ha ka snai ka shitom, ka jingshakri ban sam hok ïa ka skim, ka jingshakri ban pynpoi ïa ka roi ka par sha ki shnong ki thaw, ka jingshakri ban pynneh shongsuk shongsaiñ jong ki shnong ka thaw, ka jingshakri ban pynbha ban pynkhlaiñ ki tiar pynsawa shnong ha man la ki shnong jong ki shnong ka thaw ba don hapoh ka constituency Sohiong. Peit mynta san snem ka jingkylla bad jingphyrnai constituency phi la ïohi lut. Dei ne ym dei? Bad mynnin nga ïoh ban trei tang lai snem, ar snem ka don ka lockdown bad ka constituency jong ngi. Nga ong ïa phi paidbah, ha kane ka kynti kaba mynta, mar shen jop na snem 2023, ngan trei shitom haduh snem 2028, ngan wanrah arshah ka development sha Sohiong constituency. Namar nga la ïohi lypa ka jingdonkam bad nga la don lypa ki nongïalam kiba khraw jong ka state bad ka jylla jong ngi, u Sir Conrad Sangma bad Deputy CM. Khlem pep ba ka Sohiong jong ngi kan sa long ka model constituency hapoh ka East Khasi Hills. Paidbah, ngi wan shane sha phi kumno ban pynshai, kumno ban pynsngewthuh ïa phi. Baroh shi katta ngi jied ïa u MLA, Ngim tip mano ban form ïa ka sorkar. Ka party aïu ban ïalam ïa ka sorkar. Hynrei mynta ïa ka sorkar la ïalam da ka party NPP, ngi la bat ha ka kti. Dei ne ym dei? Te mynta ngim dei ban bakla, ban pynlehnohei ïa ka jingmyntoi hapoh ka constituency Sohiong baroh kawei. Ngim dei ban bakla, ki nong Sohiong jong ngi ki long kiba stad, ki la tip kumno ban ai ïa ka vote direct beit sha ka sorkar ha ka symbol jong ka kot ha u Bah Samlin. Biang ne em? Kiwei kiwei ki wan ïalam ban pynsngewthuh bakla ïa ngi shane. Nga ong ïa phi ko paidbah, kane ka party UDP ba ju kynthoh ïa ngi, nga ong kim don la shuh da kumwei. Kim don ta kata ka policy jong ki kumno ba kin trei ïa ka kam bad kaei kiba kin leh ïa ka kam. Ha kaba kut, la u candidate ne ki nongkren jong ki, ki shu kynthoh beit ïa u Bah Samlin naduh ba sdang haduh ba kut. Ki Samlin, ki Samlin, ha ka sngi thep vote 10 tarik ruh kin ñion lang ha Bah Samlin. Nga shu ong ïa phi, ngi la trei lang 5 snem ha ka sorkar kaba ngi form ïa ka MDA 1. Nga ïohi ba ka jingtrei jong ka sorkar MDA 1 hapoh ka jingïalam ka NPP ka la leh ïa ba bha suda. Bad ha kato ka por ngi don ha ka RDA. Kaei ba ka NPP kaba ïalam ïa ka sorkar, lada ka leh ïa kaba dei bad ka shim rai kaba biang, lada ym pyntip lang na bynta ka bha ka miat jong paidbah, ki ong, o ka NPP ka shim hi tang ha lade ka burom. Bad ki ong, da don kano kano ka mat kaba dei na bynta paidbah, na bynta ka bit ka biang, to pyntip lang. Kata ka dei ka jingkwah burom jong kine ki seng riewlum jong ngi hangne. Bad hadien da don pat de ka jingeh ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ïalade ki thet kti noh, ki ong, ïa kane te ngim tip, ka shong Chief Minister u ïalam ka sorkar. Kane ka pynpaw ïa ka jingartatien bad ka bym don ka jingkitkhlieh ïa ka jylla bad paidbah jong ngi hi baroh. Phi kynmaw, shuwa ka election, ki la ai da ka jingthoh lyngba u General Secretary jong ka UDP, Bah Jemino Mawthoh. U ong ba ka sorkar jong ngi hapoh ka jingïalam jong Chief Minister u la ai ka skim rep lyngba ka FOCUS scheme sha ki nongrep, ki ïoh 5-5 hajar. Bad ki paidbah ki la kmen ïa kane ba ki ïoh. Hynrei ki la ai da ka jingthoh, ki ong, pynsangeh noh ïa kane ka skim namar kam ïahap ban ïoh paidbah, dei ban khang noh ïa kane ka skim. Nga ong ko paidbah, kum ki nongïalam, kum kata ka party kaba nud ban ai da ka jingthoh ban khang na bynta ka skim rep ïa phi paidbah, hato phi jied kum ïa kata? Ka party NPP hapoh jingïalam Chief Minister u ïaid beit shakhmat, bad mynta ki nongrep jong ngi kiba bun ki ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba kane ka skim. Bad ruh ka don kawei ka issue ha kaba ïadei ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Ha kato ka por ruh ka sorkar MDA hapoh jingïalam Chief Minister bad Deputy Chief Minister bad Minister ki la shim ïa ka rai, da long kumno kumno ruh ngin pynbeit noh ïa u pud u sam. Hynrei ba sngewthuh mula, shuwa ka election, na ka liang u President jong ka UDP u kren ha kot khubor u ong, dei ban review biang ïa ka MOU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Hynrei ki la phah review, ki la thoh ban pynsangeh ïa ki skim, ki la kynthoh ruh ïa ka NPP. Hynrei mynta haei ki leit noh? Ha ka NPP. Shuwa shuwa election te ka mut kano kano ba leh ka party NPP ka dei ba sniew lut. Hynrei ynda la form sorkar pat de khop khop bad ka NPP. Te kumjuh ruh mynta hangne nga ong ïa phi, ki wan sha Sohiong, ki la rung ïing rung sem haduh Bah Metbah Lyngdoh, la duh thiah duh dem. Haduh mynnin la wan rung lut ha ïing ha sem, la sdang na Umsaw, leit ha Dira, leit sha Lawmei, leit sha Kynrad, leit sha Kynrad. Da leit ruh leit da kawei kali, ym leit shuh da kali la jong. Tip ba leit ynda tieng. Rah da poi lad escort ruh se, ym lei lei, ngim ju khang te nong Sohiong. Tang ba ki nong Sohiong, phi rah katno katno ruh kali, wat pynbieit katno katno ruh ki ong, kham stad nong Sohiong ïa ki nongpynbieit. Namar ki tip uei nongïalam ba biang. Sa jied ma phi, uei ta? Bah Samlin. Kata ka dei ka lynti kaba ngi ki nong Sohiong ngi la dep shim lypa ïa ka rai ba kumno ban pynskhem, ban jied beit ïa Bah Samlin ha ka symbol jong ka kot, ka party NPP. Ha ka kot. Nga ïeng mynta hangne, nga dei u nongïalam jong phi uban kit ïa kiba duk kiba suk. Nga mih na ka nongïing kaba duk. Nga sngewthuh ïa ka jingeh jong phi, kumno ban law ïa ka jingeh bad ka soh kordor jong phi. Kiwei kiwei kin ym sngewthuh. Tang por election ki wan mih sha phi. Ha kine ki sngi shano ki jah kin ym don ei ei. Namar ki ong balei, lada Samlin u ïaleh khlem pisa ruh u jop, ngi ruh ngi ïaleh kumta. Nga ong Bah Samlin u la ïoh ka jingïeit na paidbah. Ym dei da ka pisa ba u ai, da ka jingïeit jong paidbah u ai Bah Samlin, ngi la lah ban wanrah jingkylla sohiong bad phi la jied ïa nga kum u MLA. Te mynta lei lei ngin pyntam bun ha kane ka election kaban thep vote ha ka 10 tarik. Ngi kwah ban tam 3000 shajrong. Phi kwah ne em? Te mynne, o pat long, to da jrong ruh dang biang. Te nga ong ïa phi mynta kane ka jingïawan ki riew rangbah, ki longkmie, ki nongïalam na ka party UDP, ki la wan kyrshan ïa ngi. Ki dei ki riew rangbah ba don burom bad ki ong ko Bah Deng, ngi la sngewdei mynta kane ka kynti ba ngin ïatrei lang noh bad phi. Mynne mynstep saw tylli ka kynhun kiba wan 10 ngut, kiba wan san ngut, ki riew rangbah ki ong ngi ngi la rai ban kyrshan noh ïa phi Bah Deng. Te kumta kane ka dei ka lynti jong ka jingbha ba ngin jop ïa kane ka election kaba mynta ka kynti. Nga sngew ban ong ïa phi ba ka jingwan ka jong ki, man na ka miet, man na ka step, man na ka sngi ban join bad ngi, nga sngew ban ong khublei shibun ïa phi kiba join thymmai bad ruh kiba la kyrshan lypa, to ngin ïa skhem lang. Ym dei ban ong, o da wan trei kam long, da don utei kan ym long. Trei lang na ka bynta Bah Deng Samlin. Bah Deng Samlin un kdup ïeit ïa phi da ka jingïeit, un ai ïa phi kata ka bhah bad i hok ka jong phi. Ha kane ka kynti kaba mynta phi la ïohi ka jingkynthoh ka jingkynnoh ïa Bah Deng Samlin. Naduh ki por kiba mynshuwa haduh mynta ki ju kynthoh beit kajuh ka jingkynthoh. Bad mynta ruh ki la ong, o ba Bah Deng Samlin u kren beiñ ïa ki nongïalam balang. Nga ong ïa phi paidbah, kato ka dei ka jingïeit bakla jong kito. Hynrei nga kum u nongïalam nga trei ryngkat ryngkat ha syndah la ki dei ki pastor, ki dei ki father, ki dei ki sister, ki dei ki rangbah balang, ki tymmen basan, bad baroh nga don ha syndah jong phi na ka por sha ka por. Kito kiba leh kumto ki dei tang ban pynbudnam ïa Bah Deng Samlin namar ba ïoh jingshaniah na paidbah khnang ban pynblat noh ki leh khnang da kato. Te ngi ngin ym ailad kum ïa kito ki briew kiba pynïalam bakla ïa ka jingïadei Bah Samlin bad phi paidbah. Te nga pan ka jingshaniah na phi paidbah, wat leit pynsngap ïa kito, kito ki jingkren ki long tang ba kumno ki la tieng palat ïa Bah Deng Samlin. Te nga ong ïa phi ha kane ka kynti kaba mynta, nga ïohi ki la mih kito ki nongïapan RTI, ki la ïakren hangtei hapoh Shillong Press Club. Ki la ong ngi la ïoh ïa kane ka jingtip lyngba ka RTI, hana 14 ngut ki la don ka kyrteng kham ïoh ïa ka scheme. Nga ïohi la don uwei u nongthoh khubor la kylli, u ong phi la leit mih ne em sha block, phi la don kyrteng? Ka ong em. Ïa lade ruh kam leit ïit, shu paw tang kyrteng, mano ban ai pisa mo? Nga ong ïa ka, to leit mih kein sha block. Hynrei ïa lade ym wan te ngi hap ban ai kein shawei ruh, dam don nongshim mo. Haba la pynmih la pyntip dam don nongshim, hap ai noh ïa kiba kwah. Te nga ong ïa phi ko paidbah, la don ruh kawei ka jingkylli na ki press ki ong, balei phi ïit RTI haduh da dei kane shuwa ban thep vote, baroh 5 snem phi jah shano? Kata ruh ym lah jubab. Namar kito ba pan RTI kine ba shu ai nong na party UDP. Dei ne ym dei? Ki paidbah kumba 8600 tylli ki longïing. Hana kita 14 tylli ki ong ym dei. Te ngi ngi ong ïa phi, kat 8600 tylli ka don hangne hangtai, da don ka jingbakla ruh, wan bad Bah Deng Samlin un pynbeit. Wan bad Bah Deng Samlin un pynbeit. Wan. Kato jingleit jong phi shato ym dei phi leit da mynsiem lade. Don nong ai pisa bad nong thad Bah Deng Samlin ki leit thad. Bapli ki mut ki leit thad la biang, da kylli kim lah jubab, ka i bieit pynban ïa ki nong thad. Te nangta da ong ïa phi ko ki paidbah jong ngi kiba la nang la sdang. Mynnin ruh ngi long meeting hangtei hapoh shnong Mawpynneng, ka meeting jong ngi kaba heh, Bad ki la pyrta shla na pdeng na jrong, ki la pynthut ïa ngi. Nga ong ko paidbah, ki nongkyrshan NPP, ngi don ïa ka sorkar ha kti, ki don ïa Bah Samlin ha kti. Wat tieng wat kyiuh ne ka por. Ïaid shaphrang ha ka lynti kaba dei ban jop ïa ka thong, ka dei ka jingtrei shitom jong nga bad jong phi. Kata ka long kaba nga kwah na phi paidbah. Nga ong ïa phi, mynnin ha kane kaba ngi leit ban long meeting sha area Dingïei, ngi leit ban long meeting sha ka area Krang, nga leit man na ka sub unit. Bad ki paidbah ki ong, Bah Deng, wat khuslai, ngi don ha syndah jong phi. Mynta ngin trei shitom ban pynjop ïa phi ban long biang u MLA uba ar term mynta kane ka kynti. Te nga ong ïa phi, kum ki nongshong shnong kane ka area Rangskhen ruh, nga sngew ban kyrpad ïa phi ba ki jingkam ki jong ki ngi i, ki ong baroh saw tylli polling station la jop lut. Nga ong nga te ka jingïaleh election ngam ju kam lypa ban jop lut. Da la ñiew ka vote ngin sa jop ma ngi mo. Ïa mynta pat thep ai kin jop kiwei nangne na Rangskhen. Ynda la ñiew ka vote ngin sa jop sa ma ngi baroh saw tylli. Paidbah nga ong ïa phi, ka jingpynthame, ka jingkynthoh ïa ki nongïalam ba rangbah jong ngi, naduh ïa u Chief Minister bad ïa u Deputy Chief Minister jong ngi. Kito ki khynnah kiba kynthoh dei ba ki kai ki nongïalam jong ka UDP. Namar ki kynthoh kat ïa u nongïalam uba la san tylli ki term ban shakri ïa ka state ka jong ngi baroh kawei. Hynrei ban kren kumto ka ktien, ngi kum ki nongkyrshan NPP ngin ym lah ban pdiang ïa ki, bad ngin condemn ïa ki, bad ngin condemn ïa ka UDP. Dei ne ym dei? Nga ong ki jingkynthoh, ki jingkynnoh ïa ngi, bad ki ong shane ki rung ïing rung sem. Nga shu ong tang kane kawei. Lada ki nongïalam jong ka UDP ki dei ki rangbah dap shynrang jong ka khun jong ka kmie, weng noh ïa ka sorkar naduh lashai seh, sa kynthoh katba mon. Weng noh shuwa na sorkar seh. Weng noh na sorkar, sa wan pynshai sha ngi, ngin sa ïasngap. Hynrei ïa lade ïa sdien pynludui ïa kiwei ba dei ki kynthoh, ki ong party NPP kam long. Te nga ong, ko nongsohiong jong ngi, wat la sngap ïa kine ki jingïalam jong kine nongïalam jong ka UDP. Namar ki dei tang kita ki kup durbula. Da weng ka durbula, ki dei kito hi ba don ha NPP. Da wan sa ïong ki kup durbula ki ong ngim dei. Da leit sekretariat kine ki shrei shrei shrei. Te kumta nga ong ïa phi kum u nongïalam, ngam dei ban long uba arsap kumba long ka party UDP. Ngam dei ban long kum kato ka jingïalam ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Te kumta u paidbah sohiong jong ngi u la shai. U ong ngim donkam ban ai agent ïa kiwei ban leit sdien ha ka NPP. Shabi beit. Ne shabi ban plie, ban phah sha sorkar lyngba ine i kti jong phi ban ïeng ha ka sngi thep vote ha ka polling station. Phin sa ïeng lain beit shriat ban ñion ïa ka vote ka jong phi ha kato ka symbol jong to ka kot. Lyngba to ka EVM ban ñion beit pit pot ha ka kot. Bad ha ka 13 tarik uto u shabi ba phi ñion la jop Bah Deng Sam. Nga tharai tang ha 16, 17 tarik la pynsmai Bah Deng Sam kum u MLA. Te kumta kum u nongïalam ngan ïalam ïa phi. Ym tang ine ki snem ba la dep, mynta ine kynti ruh ngan ïalam ïa phi, ngan shim ka jingkitkhlieh na ka bynta ka sohiong hi baroh kawei, na bynta jong phi paidbah hi baroh kawei. Ngan ym ïeh ïa iwei pa iwei, nga kdup ïa phi da ka jingïeit bad ngan ïalam ïa phi da ka jingïeit. Kumta nga ong ïa phi kum u nongïalam, haba nga don ka jingkitkhlieh, nga phai sha kamon, nga phai sha kadiang, nga phai sha khmat, nga phai shadien kine ba phuh samrkhie suda. Namar balei ki phuh samrkhie? Ki i nongïalam jong phi ruh phuh samrkhie. Dei ne ym dei? Nga i ïa phi, phi khlaiñ ka tyrpeng, phi khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat, namar phi i nongïalam jong phi ruh dei ba khlaiñ. Kumta Bah Samlin u dei ba khlaiñ, kynthoh katba phi kynthoh, kynnoh katba phi kynnoh. Ka wang ïa phi, ka wang ïa Bah Samlin, katno katno maw ruh ym lei lei. Bah Samlin te ym dei da ka ïing phlang, ym dei da ka ïing tin, la tap da ka ïing slap. Phi ïohi em? Ka khlieh ba dang samlin la syllem kam pang shuh. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, ha kane ka kynti kaba mynta ruh ngin ïoh ïa ka jingjop ba don burom, jingjop kaban tam bun bad u pynjop don burom lyngba ka vote jong phi. Nga sngew ban ong ïa phi, nga kyrpad ïa phi, mih nangne sha ki ïing ki sem, mih nangne sha ki shnong ki thaw, mih nangne ïathuh lem ïa kiwei. Ong ngi wan sha Rangskhen te ba dang samlin u ong ale noh. Wat slem holop. Ïoh phi slem te hadien phi sa ong ne, ani map kam long shuh. Te nga ong ïa phi, wan mynta, ka jingkhang ka dang plie, ngin pdiang ïa phi sha ka family jong NPP bad sha Bahdeng Samlin. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun ïa phi baroh, sha leit suk.